Akan nagi ukirish Bakhuid ni duai na binta ka Sngi ka jong Jeremy Anthony Karsati. Giduai na binta ka jingkoi jingka jong Shanti Mary Lingdo Marcel. Bad ka jingpule jongi kila alaban pendabha. Duai na binta Albert Imsong badon hapadeng ka jimpang. Bad duai ru na binta Kevin bad Alphonse bakiniyo ya ka jingai e jong ublai ha ka jingim jongki tuai na binta Veronica Baman bad bara ka jing tumu jongi ni tuai na binta ka jingoi jingka jong Merinda Suting Laispa sapua. Ngalak mena bapa bagi ngalak mena bapa bagi ngalak mena bapa bagi Tongin songo yau jisu naga binta ka nega Sngi ni tuairu lemba ka jinge side lem jongka Teresa Bakhuid na Avila bakan ya side naga binta jongi vei pei vei men imya ka jingim bari berlai ni tuai naga binta ka inner healing retreat ka pen in stang nadu katpra katkandai arpo babaro ki bawan shimenta ka nega retreat ki niyo jingai ka jingar ku halo jonki ha kerteng oppa baru kon baru mensi yang Bakhuid ka jingai e jongu trai jongi Jesus Christ bad ka jingi jongu blai lem bad ka jingai silak jongu mensi yang Bakhuid kindon rengka bat pi baro ko himen ko parato in sangesh por ben panmap nagabinda kilait kila jongi baro le sengi rungi don hapo jongi bun ki jing tingit le se ke rukam bangi im kapen tingit bun ki liang jong ke jingim jongi da ke tin ka tilich da ke jing sngo da ke jim parkha da ke jim mudur jongi ngile pop nginangkar padio jisu ben map ingi ben sait kuid yangi jisu be id pen kuid yangi na baro ki pop da ke jing sne jame nga plam ha ublei badon por baro bad happy ko himmen ko para bangalale pop shibun e da ke jim parkha da ki tin da ki kam da ke jing le klet da ke jing le palat jonga da ke jing le palat jonga da ke jing le palat bakra we jonga namar katha na karpadi ka Maria Bakhuid kabayesa ka teizoti ya ki angel bat ki ri khui bad ye pi ko himmen ko para banduai na gabinda jonga how try ublei jongi ublei badon bor baro ni sene yangi badendala map ki pop jongi unyalam yangi shaga jingim bam jikut Amen. Try can rat go play is yangi. Try can rat go play is yangi. Christoma go Christora konom penim jongi penim yangi.
ble isneyangi traiken rat ko ble isneyangi Kristo ma ko Kristo ram ko nom penim jangi penim yangi to ngin nia duwai ngibu ya kajing temu jungi bara lamba kajing asylum jaga Teresa Bakhuid nagal na avila bakanang ya sai nagabinda jungi duwai ru nagabinda ki ba pangi ba shitam don bun ki ba don hapadeng ki jim pangi jing shitam ki ba kar pahade ki jing duwai ngikin mau ya ki ba ro bakabor jisu nang trai kamalo jungi duwai ru nagabinda bara ki ba don jingang nur ka jing dumu banwan nagabinda ka inner healing retreat kat prakat khandai ar potarik bagin ya jingai e koble me uba daka bor jungamen siem jame mela pinmi ya ka Teresa Bakhuid jungu jisu bakan peni ha ka balang ya ka lindi ban wat ya ka jing janai to ai ba em sa yangi barabor daga jimbam janga jingi kai bakin jab baneng jangka berbangin rahem daga jing trang ya ka jing koit bashisha da utrai jungi jisu krisukun jame uba im barsen sha renkat badme ha ka jingelong kawai jungamen siem Bakhuid ublay junom la junom Amen. Kajing pula na Kristi Paulus Bakhuid Sekistan Hakalatia. Ko para dai na kabanta kajing lajlut pau Kris ula pelat yangi kumta to yang scam. Batawat syariam biang hakajuar jong kajing long merau. Tengah u Paulus ngaong hapi pelada pi priang ya kajing ot share. U Kris umentoy e ruem yapi. Ngada saki biang haman la ubreu wa priang ya kajing ot share pa usya te panrake ya ki an baro gawe. Latakat no yapi na u Kris. Mapi ki bakwa bonon pen kesan dekaan. Pilahap no na kajing e. Namar da omen sim ni kmilenti da kajing e. Ya kajing kermen jong kajing penman hok. Na bahau Kris Jesu kajing otsyar lane kajing bom otsyar kamlar kam e. Dari tang kajing e kabaterei da kajing e. Kaktin utrai. Sisamu yau ble. Raspa arhue. Raspa arhue. Kajing it bajing sius pa. Token wan siang aku try. Washim na kashin turjong ayak tin kajing shisha. Na bangala shanya kakung kirai jong me. Ngandri ka anjong me shilen junong la junong. Ngayay lai lùi ngayem kat kum bukum jong me. Kajing it bajing sius pa. Tokin wan siang aku try. Kamon jong me ngan yay pen benak mat isim bakrau. Nganom lerang ban playa kak mat ban ba. Ngasyon jing kemen na kiru kum jong me ki bangai. Ngai buram nya kari tinyam ba me bu. Kajing it bajing sius pa. Token wan siang
paimbar kabadon bor kabishar gijing berkat bat gijing cemu kadono. Haleluya, haleluya, haleluya. Utrai undon rengkat bat pim. Kajimpuli na ka gospel Bakhuid kat kumulukas. Kat ba u Jesu udang keren. Uwe u parisi ula kots ba ya u ban leit bam badu. Kumda ula leit bat ula shong bam. U parisi ula lingo ban ya I ba u Jesu shim tet chua ban bam. Te utrai ula ong ha u mapi ke parisi pipin kuit ya kabashabar jong kuri bar jong kaplia. Henry hapo pe daps mam da ka jing tompor bat ka jim baman. Pe ki bi hatu uta ubala tau ya kabashabar shimla tauro ya kabashapo. Henry to ai sene nagito kiye ki badon hapo. Kakuri bat kapliang. Badha kami kie baro kilongi Bakhuid nagabenda jumpi. Ka gospel jong utrai. Kajingaro ya meko pres. Kohimen ko para bait hautrai Jesus Christ. Kaktinu bele kap keren penshai hangi minta kasngi ba ngidon kam ban shimkia ya ka jingim mensia. Ngios ngo u Jesu ula keren badu niyo parisi ba kots ngo ba ya wu shaing jongu ban bam. But katkum ka dustur rati jangi parisi but ki Jew kide ben sait kti shua ban bam. Omde kumba sait mangi kakti shua ban bam ngi barong e sait ti. Henry nagabinda ka dustur jangi Jew man ka por haba ki shim bam shua ban shim yaga jimbam shua bakin kadja ki aben vi Lait-ïa ki simbriati jongi haka ban penia ki briu kilonge Bakhuid. Man ka por ki lekumne. Ki bu ya ka hajan kamij ba chua bakin kat ki vi Lait-ïa ki simbriati. Kamut ki ve ki binda baro jonga met kalonga Bakhuid. Te man ka por ki vi Lait-ïa ki simbriati jongi haka Kaya ki jimur jonga nega jingle. Baro ki briu ki yo ya ki kin solto kini ki briu kilang ke Bakhuid kata kamut kila depsup ne kila pin khui lupa te kane kalong ke dustur kaba kiju keyboard shu kane kalong ke dustur kaba keyboard shu ban bam kane kalong ke dustur bam ngila ban no ne gerti niam jong ki briu shu ban bam omde kumba sait mangi te Jesu pat shimla via kakte jongu haka shu ban bam Namar Jesu shimla peitang ya ka habar. Ki parisi ki peit ya ka habar. Henry Jesu pat ong peit ya ka shapo. Nagataga daw haka shiti jongu Paulus baku shaka Lait-ïa rung yesngo Jesu Paulus baku ong shapang ka jingot share. Jingot share kalong ka ba shabar. Bad namar ba Baro ki kristan kim pat or share kilastam ban kinno kilastam ban peit po ye ki way namar kim pat yaid lempa kata ka retinium jongi bad Paulus bakudu ong kampalat ya ka jingot share kade ke jinget kalong ka ba kongsan kade lempa ka jinget ba ki bru ko roy ha ka mensia minta ladangi peit kaya ka ba kaktino bele ka karen hangi Watnum sakut ya kaba ngile habar. Ladangi le ye kaba habar
kade ban mi na kabadon hapojon bonsin kibriu kiba im haka jim pehoin ke jim besni jim betar ke jing dom jim betar kibriu kibam tre ban map ye kiwe kim tre ban penrit yalade kile ya ke bahar habar hakamat kibriu hapojon gi pat ki tingit daka pop bat ki dap dagi jing sini badai na kata kata uji suong hato tau bala tau yapi uba tau ya kaba shapo bar shabar haba ubale ula tau yangi ula tau pura yangi omde ya kaba shabar but ni don't come ban shimkia ya kaba shapo hangning 11 penya per ya ka jinglong janga do but ka jinglong janga mensie ubala tau yangi haka do jangi but haka mensiem jangi ni don't come ban shimkia baro arlia henry ke parisi part ki shimkia tang ya ka do jangi bad ya ka mensiem jangi part kim shimla shimkia haba ujisu yang haka ma jangi kim shimla la ban sautu bade ujisu uni parisi rukaju haba ujisu le leit bam ula peit ya ka ba ujisu le shabar ula ong jisu mem shimla side kati but mem me bam kalam side kati kalam pendap ya ka dustur kalam peni ki bru ba melang koi kane ka dege jimmut mem pen bana hakamat ki bru ba melang koi hakamat jombi andro jisu part ong kam palat ya kane ka jimpan bana shapanga met ngapen bana shapanga bensia Jisu ang ngalong Bakhuid, ngalong ubale, ngamdon kamban pin koid. Ladang ngilong kiba im badu Jisu, ladang ngi yan rengkat bad ka jingi kai janga gospel, ladang ngi kongu ya ka hoka sort, bad ngi im ya ka hoka sort hapo jongi, om ban peni ki briu, henre ban jan badu trai, kalonga ba zaiso, kalonga ba kongsa na ka jingim. Kata kalonga binta janga jinge, kata kalonga binta kaba ngi penbana parte bangi don rangkat badu Jisu. En rebon gibru ki penbana parte baki don badu bale haki kam habar jongi hakaba hapo pat kala tingit bad kala suniu. Nagata ka dao ko himmen ko para what haka jingi mensiam jongi what hapa haka jinglong kristan jongi bon ki kristan kim ai nuksa babaye ki wai namarba ki im haka pop nangta ki penpau khabar baki long kristan ujisu challenge yangi mentakas ngi sashasin ban paid bha hapo jongi ban pen kuit ya ka jingi mensiam jongi ban ya ki ke barra ka ba habar wad long ki brio ba wad burom habar en re long ki brio ba wad burom hapo ka mensiam jongi kana ba ka jingi jongi kalonga ba seiso tongin duwai ha ka ne ki krish Bakhuid nagavinda ka ne ka jingaye but puson jiliu haka jingim jongi hadu katno ngilong kristan ba shisha leze ngim haka jingim bat ki briu dakabele bon jet ki kamba suniu nandang ngilong kristan jisuang kum gini ki kristan kilong ki kristan ki ba komuni u parisi u ba sait habar henre hapo part lasniu la dap daka jing tingit la dap daka pop but dap daka bors new jong kane ka parte tongin duai how Jisu minda bau nam pen kuid ya ka jingim jongi Jisu be it karko khardo yangi pen sle yangi bangin long ki kun ba arsap bangin long ki kun ki bam kuid hapo ka men siam jongi bangin long ki kun ki ba isher hem yame ban wad ya ka jing shisha ban im ya ka jing shisha ban kindi ya ka jing shisha khamal la ka kelip ma jong ka jingim jongi en yaro ya utrai Jesu Christ Amen. tongin plai ka jinget ka jongi nganget au bleu pa ban bor baro unang tao ka ning ba ka kendo but how Jesus Christ kun pa marway chung utrai chung yau bela puna men sim Bakhuid yau bela kana ka Maria te soti yau bela shale ben ka popon Dios Pilatus la sanartna yahu la yap la tep yahu la kya shaki bayab
haka Sngi ka balai la mi pat ni bayap la kiyo shabne shang shakamon uplay upa badon bor baro nang daun wan pat ben bishari ki bayim ba ki bayap ngangit o min sim Bakhuid haka balang Catholic Bakhuid haka jinga silo ki rikoid haka jimma igi pop haka jimmi pat ka do haka jingim bam jikut amen. Laispa berputra. Simku trai singim jongan Ngahai tilu yala de ame Simbaro kisngi jongan Bangan raya roya me Simki negiti jongan Bangan treitang dajing yinyame jongan To ya duai ko himen ko para baga jinkinia jonga bar jampi kallong ka bapriang hun ha ublay upa badon bor barro To try pedang tingkinyana kiti jompi Nak bertaka jingro Kapurong makasdeng kejungu Kejungu toyangi berkepalang Bakhuid jungu barok kawai to ai baki jing tharwa jangi ko trai killong ki babid ki babiang ya kaburam jamme ha uba ka jing shakri bashirhem janga Teresa Bakhuid kalong ka bapin soba shibun da ukris utrai jangim Amen utrai undon renkad bat pim Berengkat bakhir to kentiu yala ki donut Intiyo kisau tongin aingu ya utrai ublay jangim Asyong hong bat kadai da shisha kalong ka ba shong hok bat ka badai kadeti jongi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame kokin rad koppa Bakhuid koblay badon bor bat bam jekut namar haki rikoid kibala penkantang yalade havu kris nagabinda ka hima baning kalong ka badai hok menyero yaga jingsuma sukher bapla jame da ka ba me kot biang yaga jinglom bruyu shaga jingkui tin rai janga but me ver yaka ban mat hangne haparte yaga jingai yake ba enyo ha ka parte batimai but kumda renga bat ka kin hon jangi angel bat ki rikoid niaro yame bat ni pen bana klem sange Bakhuid, Bakhuid, utrai Bakhuid, ublay ibag Neng bat berteki daw Da kapurong jongme Rayo sana syadrong Rayo sana klemkut Rayo sana yublay junong Yaro yutabawan Agagerteng utray Meneng bat berteki daw Da kapurong jongme Rayo sana syadrong Rayo sana klemkut Rayo sana yublay junong ko himen ko para tongin kar padiau blay upa ban payo men sim Bakhuid halor ke jingang nur ke jing tumu jangi baro ba ngindup yo jimpin kuit apo jangi bangin dup long krostan bashisha
da ka baroi ha ka jinge ka jangi ben pediang pura ya jisu ya men siam Bakhuid ya ka jinglong ublai ha po jangi da shisha melong u Bakhuid ko trai ka temei jong ka jingkoi barom Namar katangi kar padia me topen kuit pen gantang ya kini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umen swim jame kum go umje halo janki bakin karlalong yangi kamet badgas nam jangotrai jangi u Jesu Christ Hakapor baladino yavu badala ka mons ngobha ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya upu badda ka baingu ya me ula kedia ya u badula ai halagi sendran u ong to shim bato bam nakane pi barro namar kane kalong ka met janga ya ka benaiti naga binda jumpi Hakaju ke rukamendala le abam ula shim ya ka kuri badda ka baingo biang yame ula ayaka halake sendran u ong to shim batto dina kane pi barra namar kane kalong ka kuri jangas nam janga janga jutang batte mai badbam jikut ya ka ben pen mi naga binda jumpi bad naga binda ki babon naga binda ka jimmap ikipop to leya kane ban kan mau iangam kusnam bakar dor jangu Chris ta pen kuit yangi pen kuit ya men siam hadim pen kuit pen kuit pen kia ya ki bapangi bashitam ya da yangi na ubamen na ki kalam Kajim maya jonka jinge Katasin bagi bam yuneupo Bagi dinakane kakuri Ngipen benar kajing yap jong mekotrai Namar kata ngi ke penmenda ya ke jingia ba ke jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim bad ya ka kuri janga jimpenim ngi da aingu aidam namar mela nyu yangi ki babit banya hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas nge varit ngi karpad ya me bangi ki bayo binda hakamet bad ka snam ukris ngin long ki bela pinyat li kawai da umen sim Bakhuid Takan mau ko traya kabalang jamme kabala priyang hasatala ka partay pato penjana ya ka ha ke jingid rengkat badu Francis upa Bakhuid jangi wilbert marwenu bishop jangi bad baru ki lingdo bad kiriniam takan mau lemro ya ki himmen ki parashin rang bad kinde ki bela yoti ya da ka bakarmen ya ke jimmi pa bad ya baru ki bela klat no ha ke jingis ne jamme top diang ya ki shaka jingshai ka khama jamme To isene yangi barangi karpadia me barengkat bat kamaria teisoti Bakhuid ka kami jong obleng u Joseph Bakhuid u kurim jongka ki apostol Bakhuid u ka Teresa Bakhuid na Avila u Francis de Sales Bakhuid bat baru krikuid ki bela pen sobha me pateng la pateng ngilong ki babit benyo bin dalem haga jingim bam jikut bat bangini ro bat pindon buram me da ukun jamme u Jesu Christ Davu lembadu badhavu kallo hamayu blayu pa badon bor hake jingelong kawe jingumen sem Bakhuid barro kaburom bad ke jingero junom la junom Amen
himen ko para tong in duai da ka bai ti baro ke jing dumo jangi ni duai na binda baro ki badon ke jing kwa ban naga binda ke ne ka inner healing retreat ka ban stang na dus ni thodi baro kin yo mari ke jing edu jisu duai ro naga binda ki bapangi bashitam naga binda ki kun baro ki badon hapati ke jing e babun jai pa ka bor jisu nam pau hangi baro ko pa changim ba habening ka long ka bakui ka teng chame kanwan ka ima chame ka long ka mon chame ha kendo kumba habening to ayeng imita ka jimbam changi ka bahala kasmi padama ingi kireng khang changi kumbangi rungi map ikabele snew yangi padwa telam yangi shaka jimban shoy rei tapalait yangi naga basiniyo topalait yangi ngi karpat ko trai nagi jing siniyo barro haga jing spoon jamme toy jing suk jing sign haga sngi jangi knamba daga jing arab ga jing sne jamme ngilait bara bona ga pop pangin yo jing da naga jing jin jar barro katbangi dangap kemelen dia ga jingermen bakhuid but ga jing wan pa jung nong penim jangi u jesu christ Nambar ka jome ka lon ka ima, ka jome ka bor ka uram, junom la junom. Kotrai Jesu Christ meu bala on haki apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pe di ki pop jangi henry ya ka jingai janga balang jamme badha ka jingspon jamme tai haka ya ka jingsuk bad ka jingyatali kawe kat kum kamon jamme mame uba im bad basensha junom la junom Amen. ka jingsuk utrai kandon barabor rengka bat pim dap daga jingido Christ tangeni ainu Marcel ya Kukun lang rodu play, make it keep up birthday. Tus ngau sene yagi. Kukun lang rodu play, make it keep up birthday. Tus ngau sene yangi, dokun lang brodu play, make it keep up birthday, to ai jing suk yangi. hakumi kun lambro jungo bale hakumi bucket naga pop janga parte sakita ke bela khot shaka jingawai jungo kun lambro Kalaan ka mong masyamaw, pagandrum ko kaying janga, Rai shanga kati, kati kamasim janga kan sakyahi.
na ble komen sim Bakhuid ngi mane ya me yu ba shang hapo changi lembaga met bagas nam jame ko jisu medam pen klein shushu ya gane ka jingelong kawai ko jisu ba id pen demai yangi pen koid yangi na baro ki jing tingi changa pop hapo changi mela kwa ba baro mangi ngidon ke jinglong Bakhuid hapo kamen sim jagi ko jisu ba id ai boring imenda karko yangi menda bangin dup la ban yo lut ya ka jingkoi jingkia met bad men sim lembaga jing wan jame wan karko bat pen slay yangi vai pai vai wan pen gandang yangi wan pelai lut yangi wan kan tiu borom yangi vai pai vai bangin long ki kon ki baya serim bat me ko jisu da ka Bakhuid na baro ke jinglong tingit ha ka jingim jangi karko kardo yaki bapangi bashitam pen koi pen kia yaki pelai lut yaki bri badon ha ka jinglong brau janga pop babun jai pat ki jimblin baseniyo hallelujah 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 Hallelujah, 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 Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 Jesus, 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 Jesus. To nginya duai. To ai ko trai ko blei jungi, bakane ke yinga semba kongu jame, yakaba melapsa da upu na beneng. Kan boot ya kan uksa janga Teresa Bakhuid but kan komen ban ruai yaro ya ki jingisne jame shi junam da ukris utrai jangim amen utrai undon reng kad bat pim blei badon board baroin karkoid pi uppa baru khon baru men sim Bakhuid amen ya leisuk ban pen bana ya ka kubur babha jang utrai da ka jingim ka jampim isango yaune Aspa Bakhuid. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tu, cum Maria. Gaburam hak pa berkuno mensi mukut, kumbar long ba menengkong jung tau berabot dalam nama amen. Nyero yutra Yesus Kristus, nama amen.